Kahinyo Trap Youth Council kala pentip bawba Preston tensang usumbut Menteri Rangba Kajala ubaripet ikatanat kampo yeng baulo kular baka kunhun Menteri jong Sarkar MDA2 kan hiar sedalhi hagi kendiat sengi banwan ban lejbot dien ya kajingdawa pendrung ya kaketian khasi ha ka kernet baperabat kumjuru kajing penrekam ya ka inner line permit. Habakran sikilat pathai kubor hidin gajing khot yakran dauba Preston tensong yakin nong elam ke HYC kabalatur sa sekretariat hakapor mensngi bandawa pen orlong itegi artli ki resolution bala menjur dak yang dorbar thawan ke jella hakasamoy jong ka Sarkar MDA1 nalor ka amendment bill jong ka Meglaya Residence Security and Safety Act arja arpo uba roy ku parson ram u General Secretary ulaong bakaseng kalakran shairu ban persya ikajing temu wanra lentirel kat ba 4 yo ya ka ILP. Adin mengiyoi ya kajingkran jong Menteri Rangba jong Kajala. Buong ba kadon kata kajingmut nakaliang jong Sarkar. Banwan ra ya takalentirel hamtam ya po East Janti Health District. Nakaliang jong kaseng nadu basdang hadu menta ka kenti ngiyeng ba aku ganong rem bangi persya ya kalentirel kat bom pat don kita gian ki ban yada. Hamtam ya kajingrung kertap jong Menari. Ka message ka bangi kwa ban pha sa Sarkar lang ba kani kajingwan ka jongi mata kasingi galong ba no ILP no railway kumot balada pimpentray kam ya ka ILP pimpentray kam ya kanu kaan ka ban yada hamtam ya kajingrung kertrap jong kibriu ki banabar kani kajela ka jongi ka Sarkar Meghalaya kam dei ban phos niu lani kam dei ban perkhat hiru ban wanra ya takalentiral hapo kani kajela ka jongi la kalong hapo ka rilum khasi ba jantia la kalong hapo East Jantia lani la kalong hapo riboy. Kata kadi ka message lani ka kubor ka basay ka bangi kwa ban pha sa Sarkar lemba kani ka jingwan ka jongi mtakasi ti kabaar ka jingmut jong kani ka jingwan ka jongi mtakasi ka longba ngio iba hagini ki sansdam ki baladap ha jinglong ha jingalam ka Sarkar daka party NPP pat hadin kata kala don ka election mentaus nam ha bangi layo biang ki Sarkar ka batmai hapo ka jingalam jong ka party NPP bat ki wegi seng sendrop ngikwa banwan ban keli jingkeli kabaningkong kajingkeli ka bangikwa ban keli sa Sarkar kalongba ja syai katuka resolution ya kabala pas sa kasnem arja khatkhandai nakabenta ka ILP kabaar ja syai ka resolution nakabenta ka khtin khasi kabala pas nadu snem arja khatphra bat kabalai ja ayu ya ka amendment bill jong ka MRSSA jong snem arja artho kita kidigimat ki bangikwa banwan ban pinkenmau sa kini Sarkar kabathmai kabala shimti lan nelayalam da ukon rat sangma hadian mengilayawan hangni jaka ban perta ban pensmau ya kita kijing dawa ki jongi nilayo kajing khot na deputy CM ban ya kendu bat hapo kam ratrekam bat hangni kajing ya kendu bau deputy CM haringkat kiwigi officer jong ka Sarkar jela nadu chief secretary bat secretary jong ka home political department ngilakren sa da kabasyayo deputy CM ban ong bangi nakaliang do kaseng ni persya ya kanu kajing temu jong ka Sarkar ban wanra ya ka railway lane ka lentirel la kalong ya ka rail kit ba marbam lane kit tiar ne ka rail ban kit ikibrio kastan lane kajing kanongrem ka baka kasengga yang kalong banginom sya da lele ruam baka rail kanwan hapo rilum khasi ba jantia kat baka Sarkar jela lane ka Sarkar India kim pentrikam ya ki an ki ban yada yangi kum gajat benriurit pat la kalong lomba ILP lane kanu kaan kum ka amendment bill jong snam arja arpo jong MRSSA ya kata kajing keren ka jongi nakaliang jong deputy CM ulah keren na kabasay bayakani kamat hakabayde baka railway kampat don kajing keren wat ha cabinet ru ka Sarkar jelahi kum bakalong menta kam don jingmut ban wanra ya karel hapo rilum khasi ba jantia kata kadai kajing keren ka banakaliang jong CM ulah penpau hakmat jongi batle si ulah ongru bakata kajing keren jong CM ngimtip maur datip ha kai kajing mut ka bau CM ukren atau kasngi le si ban penpau ndre nakaliang ka jong ulah keren ka basay bayakani ka kam wat ka cabinet u kampat dia keren baka Sarkar jela kam don jingmut hiru ban wanra ya kalentirel hapo rilum khasi ba jantia kat bompat don ki an ki ban yada yangi kum kirit pat kamat kabaar kabangi keren kalong ban keli ya ka Sarkar kalale ayu ya ka resolution jong ka ILP ka khtian khasi bat ka amendment bill jong ka MRSSA jong snam arja arpo u deputy CM mentan ulah penken ulah ong ba ulah pentip yangi ba ka Sarkar Meghalaya hapo ka jingalam jong Konrad Sangma ba deputy CM ba Preston Tensong haka por badon session hang tia po dali ka ban sedang ka autumn session kala ban sedang nadu ka arpo trik jong mentau benai kan kut hadu ka khatway trik jong benai Risau kandon ka full delegation jong ka cabinet jong ka Sarkar Meghalaya ka banlet banir kendu la kalong ya ka home minister but
Yo Prime Minister bat ikiwe ki Minister hang te pot Delhi ban penkan mau ya kini ki resolution lan ikimat ki badang sateng bat ke sarkar India. Kata ka jing ke jing pensyai ke belaan nak kaliang jong deputy CM ubelah kular yang ni bahapok kini gitarik kan sadon ka kata ka delegation jong ka cabinet jong ka state cabinet ibarat kawai bakin let ban kenduk ban but din ya kini kimat ki basateng jong ka jela ka jong ni nak kaliang jong ka seng ila keren nak basyai bangim kwa begini kijing ya keren lani kijing ong jong ka sarkar hot menta kalawan kani ka sarkar ka batmai kani ka MDA tu ngi kwa bakani ka sarkar ka bomenta ka ban simkya kamdai syu banlong kini kisnam ngilai ba nakapol sa kapor bangi keli ja ayu kita resolution ka juba ka ba ki ai kalong badang dang ya keren dang ya penbet bat ka home ministry bat kumni ba kumtain ringi kwa banyo ya kikam ngi kwa banyo ba ka sarkar meghalaya hapuk ka jingalam jong konrat sangma bat iba prestun tingsong kin pen ya kikam te ka we ne kikam ka ba maki ki ong ba prestun la ong kalong ba kandon ka full delegation jong ka cabinet te mi lenti balang ba kata ka delegation jong ka cabinet hakini kisngi gi banwan nginyo ya kanu ko jubab na ka home ministry re na kaliang jo ka seng ngin yai up ya kata ka jing ka delegation bat ngin up kay ka bami na kata ka delegation hadin kata le si ngin sa perkhat ngin sa syong perkhat pat kay ka bagi day ban le nakaliang jo ka seng kumangiong mentan nung ilap perta ba ngi penrem ya ka jingkren jong iba pala ngimtep kari personal view ko jong personal view kum MP na ude personal view ko jong hine ka seng congress ibro kawe ka kwa ya kata ngi andre na kaliang jo ka seng ngi penrem ya ka jing ong jing ba pala ba ipdiang ya ka railway na kaliang jo ka seng ngi kren na ka basay bakat bompat don hikian kiban yada ya ka jing ruker tap jut mender lan ya kibri ko na bar po ka jala kaseng kanom ailat bakal lentirel kan manrung ko rilum kasih bacanya ladang ya kren ya ka ILP bakai maresesi gidan arbenta kaya nama ka jinglet jong sarkar Meghalaya ban ya kren baka home ministry kalong bet ida fi ayangi ka ILP lan fi ayangi ka MRSSE namar ba haka amendment bill jong ka MRSSE kila download ki kendon ki badai kum ka ILP te ka jingya kren na kaliang jong sarkar Meghalaya kalong bet ya ka home ministry ba lada fimla ban ayangi ya ka ILP fi ban ayangi ka MRSSE lada fim sya pat bangin snaan halor kata ka jingrung jingmi jong kibrio long ba ka MRSSE ka briga state act pihak ban ayang iya ka ILP te nakaliang jong deputy CM kay ka bola pa kolong bahabay di bat kani ka ILP resolution bat ka MRSSE kalong ba hakani ka term ka beladap jong sarkar ka beladap kilabut din hina kapor sa kapor dre ka home ministry tat adu kani khlemat kam ai kanu commitment komut ba home minister umong la hoot la ni em te nakataka daw nakaliang jong kaseng ikwa ba ka sarkar Meghalaya kamdai syu kumbalong ki porman syua unlet hi tang CM marway unlet hi tang deputy CM lan unlet tang arngut laingut ban ya kendu ya home minister ringi kwa bahabalen let da kasur jong kata ka sarkar Meghalaya ibro ko te halor kata kanong rem maki kila arai deputy CM mula pentep ba kala don gejing keren bo CM ba kan sian ko ba mentakan let hi the full delegation jong ka cabinet tingin up ya kata kay ka bami na kata ka full ka delegation jong ka cabinet bahadin kata le singin sa perkhat pat kay ka bangi day banda Hakaway pat kaliang ke HYC kalapan pau baka amendment bill jong ke MRSSE arja arpo kadon haka ya ki beniat jong ke ILP bat kumta kaway na padang kini kan long ke jingada ya ke jingwan rung kerthlap ki mender sya ke jella halo ke jingkren baka ILP kan long ke jingthot ya ki nongwan jong kai perthai uba roy ku parson ram ula ong ka ILP lani ke amendment bill jong ke MRSSE arja arpo kan pensuk ban yo jingken ya ke jingmi jingrung jong ki brio sya ke jella kindon ki jaka ki bancek ya jingrung jingmi jong kibrio ki bawan rung ha kajala ka jongi ka umut ba kibrio shwa ba kinrung ha kajala ka jongi ki hak ban register lan ki hak ban sim ka kenja permit lengba ka ni ka bill ka batma jong snam aja arpo ti ki kerteng gila ban phe kila ban de verification center kila ban de facilitation center kila ban entry and exit point ya katangin sa pet hadin ndala pentri kami ka ni ka bill kumangila keren na dubas dang MRSSE abangi keren MRSSE kamut MRSSE amendment bill arja arpo amarngi nadu katu kapori gindai mangi ki ba ajing mut ki kendon ki ban penrung hang ni ka bill jong stem arja arpo ki kendon ki badai ban pentrikam lang ba ka LP la download hang ni ka bill jong stem arja arpo either way lada ka state lada ngiyo ale da kaan ka ban pentrikam da ka jela ka jongi kaya MRSSE act lani ka bill arja arpo kan kambha shushu yang ina marba lari ngi kwa ban penbha ngilala ban penbha lang ba ka assembly lari ngi kwa ban penkela ngilala ban penkela lang ba ka assembly ILP kadika central act lari ngi ong ban penkela nung por ngi ban ap ka parliament ban penkela kat kum ka jingkela jong ka por tilada pi lari ong ngi ban jet ngi ong bet lada ka central government kamla ban pentrikam ka ILP ka ban pentrikam ka MRSSE bill namar hapo jong kala download ki kendon ki bedai ba ka ILP yang malah penteri kami ke LP gandar ke cipta atau zub kayak gitu si
menne na kaliang jong deputy CM ru iong ba kadon kata ka concern ka ba ki let's say ka home ministry bat ki wei ru ki pen I bakum ka jela ngide ka jela ka badai ka to mo ki bri ki wan kai bam dei tang katang ki don ru ba ki pen I ba ka dei ka transit state ka ba ki bri ki ya leng ba ka ni ringing iong ba la da fi puli ka marases e bill arja arpo lane la da fi pentri kam ya ka LP kila bandon ki kendon kiba kibriyo kibawan tang sisngi arsngi kibri basyawan kumpitores ya kile ase kala bandon ka exemption ro kimdon kam ban sim ya kata ka permit ringi long concern tang kibri kibanwan hang ni kiban tray ban kata kiban kelalong kita kinong song kibapura ya kibri kibuan ka ya kibri kibuan puli le ase kandon la ka jong ka system di kita kili kijing keren ya ka bangi ngilapan pa ka mat jong deputy CM ro la keren uang ba UCM lu lada ban ajing mut ba lada kwa ban sim ya ka LP la ne kata ka permit nang pakai MRC kibri kimdon kam syuk ban yang lain mentaka pertai ala ban le online ru te kam don jing ya kata ka kanom don kata ka jing kata ya kibri buan kai akan ni jala No,